Khublei ïa phi iwei pa iwei. Pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka Amen Channel, Faithful and True. Kaba la shim na kitab Jingpynpaw lynnong 1, 14. Nga pdiang sngewbha ïa phi, khamtam ki don mynta lai ngut ki member kiba la join ïa kane ka channel kum ki member. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi, pdiang burom ïa phi lai ngut kiba la ïoh ban peit nyngkong ki video mar shen pyllait kum ki member. Kiwei ki bym pat long member, mut tad ynda la dei ka por pyllait, ki kumta ïoh ban peit. Hangta kane ka channel ka dei shaphang ki jingkren ïa kiei kiei kiba shisha jong ka jingngeit Katholik. Bad kito kiba kwah ban tip ïa kiei kiei jong ki jingshisha, ki lah ban ïai teng ban sngap. Bad ïa kito kiba bym pat don ha ka jingshisha, ki lah ban sngap, namar kin dup tip bad ban wan sha ka jingshisha. Namar U Jisu u ong, ka jingshisha kan sa pyllait luid. Te namar kata, ha kane ka sngi ngin ïaid sha ka jingpeit bad puson lyngba jong ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin peit na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 18, bad 9 ter ter haduh 14. Shaphang ka pharshi jong ka jingduwai. Kumno ngi duwai? U Jisu u la kren sa kane ka pharshi ha ki briew kiba kheiñ ïa lade kiba hok bad kiba ibeiñ ïa kiwei pat. Arngut ki briew ki la leit kiew sha templ ban duwai. Uwei u la long u Pharisi, uwei u nongkhrong khajna. U Pharisi u la ïeng kyrpang bad u la duwai, nga ainguh ïa me ko Blei ba ngam long uba lalot, uba leh bymhok, ne uba awria kum kiwei pat ki briew, ne kum utai u nongkhrong khajna. Nga shah jingit arsien shi taïew, bad nga ai ïa ka shi bynta na ka shiphew na ka jingïoh jong nga. Hynrei u nongkhrong khajna u la ïeng sha jngai, khlem nud ban wat ban khmied ïa la khmat sha bneng. U la tied ïa la ka shadem bad u la ong, A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. Nga ong ha phi, la pynkut U Jisu, ba une u briew ym uto uwei pat, u la man riewhok ha khmat U Blei haba u la leit phai sha la ïing. Naba ïa uta uba pynkhraw ïa lade yn pynrit, bad ïa uba pynrit ïa lade yn pynkhraw. Ka Gospel jong U Trai. Tymmen ko para, lyngba jong kane ka Gospel bad kane ka pharshi kaba U Jisu u ai ha ngi, ba ngin puson ïa lade. Bunsien ngi ñiew ïa lade kiba biang na dong sha dong. Don ki para briew ki jong ngi kiba ong, ngam ju klim, ngam ju leh awria, ngam ju tuh, ngam kumta ter ter ki ong, ki kum kine ki jinglong, jingkren, bad wat ha ka por jingduwai ruh, lada don kum kane, ka jingduwai jong ngi kam poi sha ka shkor ka jong U Blei. Teng teng ngi long, ym ong tang kano kano kiba don ha kano kano ka jingngeit Khristan, ka jingngeit Katholik, ne kano kano ka jingngeit, ka dei Protestant ruh. Haba ngi duwai, teng teng ngi duwai kum une u Pharisi. Ngi duwai, nga ju leit ïingmane barabor. Nga wan ban duwai barabor ha me, ba nga wan shane sha ïingmane. Nga ai jingkynshew, nga ai ki synñiang balang, nga trei balang, ngam long kum kiwei. Trai to shah shkor ki jingduwai jong nga. Duwai kumta. Nangta shuh shuh, ngam ju tuh. Te ngi ong ngam ju tuh. Kumba hari hari haba ym ïohi kiwei te ngi bun sien ngi tuh. Kumba ngi paw khmat jong U Blei ba ngi long kumta. Dei ma nga ba kyrshan borbah ïa ka balang da ka pisa. Ka pisa phi ïoh na ei? Hato ka dei kaba ïoh na ka umsyep jong phi? Ne phi la ïoh da kaba phi shu tuh, phi shu thok, phi shu lamler ïa kiwei? kyrshan ïa ka balang, ba ka dei ka balang jong phi, kumba da kaba tuh phi tharai U Blei un ym pdiang. Te kum kata ka jait jingduwai, ngam ju klim. Ba teng teng don kine ki briew ki ong ngam ju klim. Ka pyrkhat bha, ka dang ong ngam ju klim. Hynrei bun na pdeng jong ngi klim ha barieh barieh. Kiba shlur ki klim haba paw, ki leit ki ïaid haba paw. Kiba kwah ban da burom ïa lade ha khmat jong ka pyrthei ki klim ha ri ha ri. Ki ong ha khmat jong ki briew pat, ngam ju klim. Ïa ka jingbatai jong ka jingklim lei lei, lada ngi peit ïa ka jinghikai jong Jisu halor lum. Bunsien ngi dei kiba klim haduh no. Ïa to ngi nud ban ong ngam ju klim. Nangta ngam ju pynshoi ïa kiwei ban leh pop kumba leh lem kiwei. Ka jingkylli jong nga ka long, hato phim ju pynshoi ïa kiwei? Bunsien ha kane ka juk, kane ka dei ka jingïohi jong nga shimet. Bun ki long kynthei, khynnah samla, ki long ki daw jong ka jingpynshoi ïa shibun. Bad kane ka pynïap ïa ka mynsiem jong bun bah ki briew, khamtam ïa ki long shynrang. Peit sawdong, don ki briew, briew kynthei, ki long kynthei, samla ne tymmen, ka rukom phong jaiñ. U Blei haba u la thaw ïa ka jaiñkup hadien ba u Adam bad ka Im ki la leh pop, u la thaw jaiñkup da ka snieh mrad ban pynkup baroh shi rynïeng. Haba nyngkong ki la tap tang ïa ki mynraiñ, hynrei U Blei u la pynkup pura ïa ki. Hynrei ki mynta kwah ban ïaid lyngkhuid. Bad kim ñiew, ki ong, "My body, my right." Ngi ong, hato ngam ju pynshoi ïa kiwei? Nga long Katholik, ngam long kum ki Protestant. Ngi duwai, ngam ju leh kum ma ki. Ki kim ngeit ïa U Jisu shisha bad ka jingdon ba shisha jong u ha Eukharist bakhuid. Ngi duwai kumta. Bad ki Protestant ki ong, ngim long kum ki Katholik. Kiba don ha balang Katholik, bun na pdeng jong ki ki buaid, ki klim, ki leh kiaw sniew bun jait. Ngi duwai kumta. Hato pdiang kum ïa kata jait jingduwai? Ngam ju dih kiad, ngam ju dih drug. Bad kumta ter ter. Ngi ruh teng teng ngi duwai kumne. Ïa ka jingduwai jong ngi, ngi ïa pyrkhat bha mynta. Hato U Blei un pdiang ïa kum kata ka jait jingduwai? U Jisu u batai shai ïa ngi, ka jingduwai jong u basngewrit ka dei kata kaba bha tam, kata kaba U Blei u sngewbha eh. Bad U Jisu u ong kumno? Ba une u briew u la man riewhok ha khmat U Blei haba u leit shai sha ïing. Te kane ka dei ka jinghikai jong U Jisu ïa ngi ba ngi dei ban pyrkhat mynta kumno ngin duwai nangne shakhmat. Lyngba kane ka jinghikai jong U Jisu, hato ngin nang ïai bteng ban duwai ha kane ka rukom? Ka jingduwai ba bha tam ba ngi lah ban duwai, kaba ngi ong ruh lyngba kane ka pateng, ne ka rukom im jingduwai hapoh ka balang, ba ngi ong Jesus Prayer, kaba ngi shem ruh ha ka Catechism of the Catholic Church, ka nombar 2606. Hangto ngi lap ïa kaba hangto la batai shaphang kata ka Jesus Prayer. Bad ïa kaba la shim na kitu ka jingpyrta jong ki matlah ha lynti Jerikho. Ba ong, "O Jisu, Khun jong U Blei, to isynei ïa ngi." Kane ka jingduwai ba bha tam. "O Jisu, Khun jong U Blei ba im, to isynei ïa ngi ki nongpop." Hadien ba ngi la pynbha, ngi la buh ryntih, ngi la shim sa nangto sa nangto na ka jingthoh bakhuid, ngi pynwandur ïa katu ka jingduwai Jesus Prayer ha kata ka rukom. Ko Jisu Khrist, U Khun jong U Blei ba im, to isynei ïa nga u nongpop. Ngi duwai ïa kane ka jingduwai khlem pep, khlem jingartatien, U Trai un sa shah shkor ïa ngi. Ïa ko hynmen ko para, to kane ka gospel katkum u Lukas, lynnong kaba 18, dkhot kaba 4, dkhot kaba 9 haduh 14, yn hikai ïa ngi. Jisu u hikai ïa ngi ban duwai ka jingduwai ba sngewrit. Ym ka jingduwai ban pynksan ïa lade haba ïanujor bad kiwei ha khmat U Blei. Ba ngi duwai kumta, to tip skhem kata ka jingduwai kan ym poi sha U Blei. Namar kata, ko hynmen ko para, sa shisien pat, to ngin ïa pynkylla noh ka rukom jingduwai jong ngi. Bad ka jingduwai kaba bha tam ba ngi duwai ka dei ka jingim jong ngi. Ka jingïaroh ïa U Blei ba bha tam ka dei ka jingim jong ngi ba pynsngewbha ïa U Blei. Te to U Trai, lyngba jong U Mynsiem Bakhuid, un ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun.